ngai kublai shai pi we pui baro akan ga por ngai ngu you play ba ngi dan akan ga jaka ba ngai kublai fi na kalian ga jongi ma ki pastor bi ban lang ne ha teng ba tiang tam dan bor Jesus Christ nong pedem sisang ila ya kwa wan na du meno sene tang ba kani di kasgi ba play la bo ngi ka ven ngi chat ka ven ba ka babel ka ong shai ka tar ngi puli na ga tin ga jong play na ga sam si spak hat praga ongom ne ngas ngotanat men perkat ini ga khat ktinga jong blai ka ongom ne kane ga khat ka ba arpulai ka ong kane ka long no try ka long ka ba ipala haki khmat jongi kane ka long ka sngi ka ba try ula pelong in shat kemen bingin sngo kemen haka try ong kane ka long no try ka long ba ipala si sha khmat jongi ngi khlum khmi lenti fi nya bon kat ni ngila ipala si sha dengan sekutu ini kawai bafi terang pelat utara, amen. Ada kata kita sekutu ini siapa ni ini pi, but namar ba udah utara hula bu ini kesengi bangin ya kemen ini shat kemen. Dasing ni kayeng kelayat lang ba sibun kijing elek mah, kijing yam, kijing sekusi, kijing tang kita bon. Hendak ini dia kesengi kita utara pun kelay ya kata kijing yam, saya kijing kerki, kijing sekusi, saya kijing kemen. Namar kini dia kesengi kita utara hula bu. Hani ke porang kwa ban pulin ke Exodus ni ke nong ka bakat sao. Kini ke khat ka bakat lai khat sao ke tin jublai ke angom ni. Tiu Moses sula ang hau tau pai ba. What ship tieng pi. To sange to khmi ru ya ka jing penem ka jong try ya ka ba unsa pen i pi ha ka ni ka sngi. Na ba kita ki Egypt ya ka ba pi lai i ha ka ni ka sngi. Phenom yo i shu ya ki lano ru. Utrai unia le na ka menta jong pi. Na markata to da snap jar pi. Ka babel ka ohang ni. Bau bleu ai ni ka kubor hau Moses. Na mar bau pej. Bau bleu pej ya ka dono juki Israel em kila ya kende kila ya tieng kila ya sir. Na mar hawa ki i eu tau pej ba jong paro. Ki sipai jong paro ki bawan ban ktong iki. Mdei ba ki wan da ka jingit ki wan da ka jing bitar. Kajing temu kajing ki kalong ban kem yaki bau tabi le persya ban peniap no hang tahi ban tan marau bi ki shatai sha Egypt utau paj ba habau ulai shep tieng ulai yam ulai linear bat blak no yo Moses rom balai mon yalam ngi shakani ga jaka ya ka bangin yap hang ni rada gidang don sepo Egypt le se dang don te ki ban tap yangi henry menta hang ni mono ban tap yangi hang ni apdeng jogri klau kai ga bajang ni kalong namar onda bagi kun Israel kilayo ke cing lai luit naga keti ke chong uparo uklam pelai luit ci cara ke dok not baro ho namar ba ulas ngau triem namar ulas ngau shepting ba ulas ngau si namar ba haga ta miet ke babel ki thu bawat kita ki kun ningkong joki Egypt kilaya yap lut kala penlong iu daga jing bamban se ban pelai la ka pelai ki kun Israel naga ta ka jing long marau ke joki naga keti ke chung batna kari Egypt. Daga jing bamban seu pelat. Banda ka tu kan isngi. Anda bagi kun Israel kilayat. Ba kilayat daga mensim jo kecing kemen daga mensim ki mentangi lalat merau men kam syu ban yatrai men kam syu ban long merau kti ki jong kini ki Egypt kila kemen do kata-kata. Ndoi ke ke baja. Kilai poi ha kata ka duriau basau. Banda ba kila poi ha ka duriau basau. Manobi lam ki shi ka duriau basau mdai Moses ndai dei ublei. Dei ublei ubaya lam yaki namar ka babel ka ang ba ublei ya lam yaki lengba utau Richard la mensengi ba Richard ding men miet. Ublei ha ba ulaang ngan ai fi ka jing lai loi tang bu ai ka jing lai loi nre uda shimti no yaki ru ban kedau lenti yaki ban ya lam lenti yaki. Namar ula kula ruang ngan pelaj merau yi nang ni ya ka bangala pun kre pat ya ka tai keri kabatut da kadot bat kangap kari kanan. Tadeng ta ublem dei tang busu angala pelaj api henre udaya lamru yaki. Nagata ka lenti. Baun kedau mar kari klam tip de shano hatu ka por dan GPS te dan internet dan ai tam tip shainya ya. Dekat ka lenti ka batmai ka bampat yat meno. Kam de ka lenti ka bayat man la ka singi ka de kari klau amut. Klam de ka don dieng ai ka basu risiap bet tam i ka ai ru risiap bet. Pet ni satai mi isu kata kan kot la isu ibi tang kata istai kebala do mi ngau istai ro mi isu. Mdan national highway. Mdan lenti bala nasional para sarkar. Siya lemo bet. Mtep siya ban point rei.
Kitip tang ini kawai haba ki pet yo tau lo udai tau lo ubaya lam ya ki man laga sngi ki bot baik ki pet tau lo ge ya baik barka basung tenat hang ni galong ba anda haba blai ula pelaj marau ya ki ulong urishat lo mensngi namar ha ka por mensngi ha ka ris yap ka de ga basit palat Komisyon kharstai gibreu bra asit palat yo eta ka sunstroke dan eta ka heat stroke ki yap bai hang tai bala shit palat ka khlut palat reu blai jongki Israel reu blai bangingi syakri udeu blai am wangan palat fi bat haba u yat bat ki am ulong urishon lo kamu uka dul o kata kelentia juki ulong lo berkiat bi hapo jong lo kasngi am kami orang ni kasing sengop ngat long ni ka yeng mentah kata ka shit stay nul op dan nema yeng galon jikang ni tengim lele ngi ya ni lele bagi Israel ki ya hata ka dor he bau blai ulang utau Israel uka ki kum kata ka blanket ne uka ki mo kum kata ka jingka no ta ki shatri ba ki Israel ki ya no po bagi Israel ki syia kamen bi hang ta henre ka pormiet pat blai am na tau Israel ukalau Richard ding kala ka me bi ka ding ta Namar bahaga ris yap em ka kriat bahaga pormiat. Ledam dan ding telah yap tat. Tading tau bleu ajing saat dah kata ding. But kani ka ding ajing syai tat. Namar ris yap ki don ki sen ki serkai sen yong sen betul sen ki don itu lapo sen telah yap tat. Tading tau blei ulang kata ka jing syai ki ha kata ka riklau. Wat aga pormiat. Ba ulang mensengi ulang utau Richard ding menmiet ba uyalam iki na kasngi bat uyalam iki ru sya kata ka duriau basau uyalam sya ka duriau basau ba anda la apa yang taam deng heng ta gi siang ya sei kum ni kitip uyalam bulai tamu ni bulai ba kum no kupta gila sedang sekecing artatien panta bulai uta bon yalam ngi Wong menyelam ngi sa tagari ka ba kularo man ay tagari ka ba toy tagadot pagkangap ndray menta kari say ka tagari pet sa kamat tagaduryaw lipai sa dian pai sa nopat namarba haga pori ba kikimot man lipai biang sa dian kay ka ba jaki i kitay kisipay jung paro nang tay daki hajar kiawan am kum kita kibanwan penyap no senan ki bagi sipay am kiman daga jingjay kiwan mi daga ding dagi makiro nang tay Baki wara dagi som ki wan ra dagi wat ki sti ki jongki kumba kin yele thmano balai biki wan hado kata namar ki Israel finken mau ki dan hado kumba riu lakngut hangta namar balada kim wanda ka borba ga jongki em mot kin ki riu lakngut ki la ban yele thma ban penyap ki tagi sipai tada uparo da pa sisa sibon ki tagi sipai joke Egypt baro ayu palot ban le kempat yaki ban wan lambiang ki sya kari Egypt ban long marawiang Tading ta onda haba kilaya poi haga taga duriau kay ke balaja sa kamat rumlong tur sa dian rumlong pai sakut sebak hangta bar hangta kalawan ke jing artatien boni bleu ya lamingi sa ay kumni tading ta kwa banong ya piru ke yeng pitep bode bleu bala pen em fi pitep bode bleu bala iet ya pi ribun sien pat mo kiwan ki jing ele haga yeng kesam kiwan ki jing ya mo Sengop shupang kawan ka jing tem kawan ka bakum kata de. Ka jing kali lese kawan ngi syakri ulai bakum no lese. Ha? We ong we angi angi jing sung angi jing kemano angi jing ko jing kiau angi jing kerku. Re ba pai ba bon sing i ba ki dong ki jing le. Re kwa ba nong vi bo blai am u de blai. U kam start mu ban yagi. Tading ta ki khon Israel ba ki pet. Ki la sung syap tiang ado kata de hang ne bo try Ukraine Moses u ong ini ki kentien. Uang ba What ship tiang pi to sange uang. What ship tiang pi to sange. Kamu kini kila syamare sini setai dah. Kila syong ani ko mulai. Ani ko pagi kon. Ani tu sipai pini ki kon rencau ni ladap talayap ni. Kila ya mare sini setai kila ya lesi kila ya kende kata kamu sim ke jongki am. Nyelek kum no ngi kum ne kti sudah len pen nyelek kum no kita ipet. Kilaya ki sini setai try kilaya mare sini setai ban teman tur si kamar dan duriau pai sedin supaya ani kata ka jing sawa kata ka kenhon am bamla ban sung thu Israel try ka jing hala ka jing ya pertang ta bam stu shu ga babal kang tau try wai ta ka kubar ong swat shifting to sange to kmi ya ka jing penem ka jong try baun sa pen e fi ka ni ka singi wong but kan sedang ke jing penem ke jong try ya pi
Kandan ke jing pen em wang wat siap tiang sange right. Tani tahu ong ingir orang ke sengi wat siap tiang. Yang khop sange wat ju le lemer wat ju le lemuk. Mun sin pang teng em le amno ni la ong la yakhi ni le amno pang. Ni tunong kenya stai. Komnang tunong kenya man mo. Ti le no sto mo. Tu trai le se komnang lumlong tu le no se wei pat. Ha mar ma ngai asno ngani la talai tai kong ba ni lapang plat ta khun kan bong. Le star ong tang kong phiap le cha ti chalum hop le tong na ta. Phiaw ra ta bilor. Tau peli lai wat tak cha jangai ba sta lum la ora ta lem no na pen khruit ta da la khruit na sa si tau nar sao seo hang ta na ka ta khruit kan mi na da la fik ta da thang sa ka tadam no ta ka yeng na chu chu char ho la tadam da ka yeng na ban pet da khruit ile lam wir kum ta fi tak mono bodi kita mdei tip mono kristan kita ha na maro bele la li phat doi pastor mi iler kam tak fruit mi pet ira takat nomor mama kwa mi wut ta ban yo ni hang ni ban ino hi ta dau lech to babun phora asiar phora peleng wara dak kalau kum ta mo ndai tang ba ong gi Egypt ndai wan mangiro tang ilong kum ta ndai try ai ni ka khubor ya phim ka yeng what ship tieng to sange amen what ship tieng ong try to sange namar haga ni ka sngi Haga ka sengi. Wang ngan pen I hapi ya ka jing pen em. Ani. Haga ka sengi. Ngan pen I fi ya ka jing pen em. Baruang kum nang ne. Namar kita ki Egypt ka ba piu I ka ne ka sengi pinom I sho iki lano ru. Ngi tangim I Egypt syora menta. Supaya parul ayap ke Egypt ru kaladuk mangtang ino hari India. Kata ka mamlalong bu Egypt punan be ngi. Henry udan Egypt ubakan zaman siam. Bagi kita gigi sipai umdai jong paro gigi sipai jong sultan. Bagi kita gigi ksoi gigi krai bon be nadin jongi. Bau try ong ya kata. Ya kita gi Egypt ka babi menta ka sngi pinami isyo iki lano. WhatsApp ting wong to sange. Amen. Tadai tangi don peleng yu try uba ai ke jingkular WhatsApp ting. Sange ngas peni fi jing pen em ta sngi. Amen. Lawan pastor mentai sini. WhatsApp tiang ai go itrai aku musas na ero itrai tadeng ta ngadon ni kene kubor kumba musas yo no blay ngar nga yo ni kubor kene sngiban ong fi WhatsApp tiang to sange amen wo menta ka sngingan pen I pi wong trai ya ka jing pen em ka jonga yakini ki board ka jingdom ki bon yele ka yeng ka sam ka jong pi yakini ki jing leng a ka ba pi don yakini ki jing ki jilek biswan tik tiak nani nang tayam try wong pi I boros kata na do menta ka sngi finom isyo yaki amen finom isyo pingaya finom isyo wong try finom isyo baru try wong ngene ko bai try unyele na kam ta jong pi namar katatus ngap jar pi Bau try wong ngan yele nga pisia tia aram bet. Mendai banyak kiu kau syu. Yele kum no banyak kende banyak pet jenis em. Try wong bet WhatsApp tiang tu sange wong ba batu sengap jar wong, sengap jar. Shh, la biang atip menga. Ngatip menga wong try sengap jar wat ku selai. Nama nado menta ke sengi kita ki Egypt ke ba PPE borok kata ki ba bot dia nado ki meidot mirat ayo khot menta ke sengi kita ki lakot. Amen. But hagane ka sngi utrai udah le sisa ya kata kai ka bule bu utrai am udah peni ya ka kamba ka jung ba don kata ka duriau ka babal ba chia kren lengkot ba long ba utrai ukat arliang kata ka duriau ya ka ba kampat ju jam menoro ya ka ba ki Israel ki empat ju menoro ki empat ju snow menoro bandon ba thu khana ki syapang ka ba kum kata ki empat ju kenmau ba kum kata ki empat ju mudur ka ba kum kata Henry utrai ule ya ka ba kum kata khmat jongki Kita yo I kum no bo bleu pai ta kal air kawan ani ko kal air ko ne try on snapchat pi wa jela atep nga try gila sep tin won kal air ro te wan tin sipai sa khmat kal air tai ni le mu er yong kan ne ne kata ka er yong kam dei ka er yong jo ka jing peniap ka dei ka er yong jo ka jing peniap khlat amen wala ba ong ka er yong akan mau ba ka sngi pentekos Layalang kum ni kawan ke eryong ke bebek ke tlep agata ke yeng. Bagata
kawan ra ya ka jing pen kalah ka jing em jong kita ki bedon ha kata ka yeng shi spar pungut ki don ki bala shepting shisha namar beki jiu ki tebe ya ki bot din ya ki namar beki angnot ma penyap lang ya ki ru ki da shepting ki don ata ka kamera beki da duai ki ba jawan kata ka leer ka ba beg terlep bat hangta kalawan ka jing pen kalah kalong tik kuma ka por ka jong Moses bawan kata ka leer ka ba beg terlep Bat ublay upenkat arliang ya kata keduriau basau upenkat arliang no sendan bagata ka dai ka khubor ka ne ka sngi ba ublay upa ya kata ka air ka blek ka thlep ka ne ka yeng bat ndai tanggal air un pa roi ka ding kita ki thlik pat penat ka ne ka yeng amen ba pin yo pdiang yo men se ba kho jong ublay bagata ka air yong ma jong syaitan bo be nang tai ndrei ka tagal er ka jong blai kan kat ya ka ta ka duriau ba phila ban yat nang ni satai bagi ta ki Egypt ke ba be ya phi kin ya yap lut baro ka ta ka duriau bangai ka ne ka sngi ka mentah ma bo blai kat ari blai kat arliang kim pat ji menu kat ka tau musa song yat na pedang nyat ku trai tu bo yat ni kong tu trai tiang mi nyat ku ni pat ji ka ni yo ka ni khlem yang ka ni kom musa song yat Uyak cuma saya buat, ya buat terus kita kerja tin kong, ya kau nampak ji kan yang kau ni, kau berkerok yang kau nang ni kau kerok ni, kau kerok ni anda pedang terus lagi ya terus skibi nang ton sir bi, ya kau belum hap yang bom tak terlayap ni, Reu Moses song ya, begini sebut lah buat ya Moses, pedang kejing mah kejing sir kau buat, berkelaya ya berkelaya buat. Bakilai poi syata sesilang. Bagatan ko aban ong fika ne kasngi. Lada fibot yo Jisu. Ha. Ki er yong jaga pertai. Kita ki bor jing dum ki jingale ki babe nadien jong fi kita ki nom la syu ban yele fi no mata kasngi. Amen. Na mara fibot yo Jisu nyalam ya fi. Unya lam ya fi shubot be yutrai. Tadi wa jupai kaman sekali on pe ki ye kayu ya bet. Bot yutrai. Kung Israel ki buat yung Moses ki pois ta siliang buat Jisu pilat siliang bet. Amen. Wanong pa si pat ki blay. Wanong pa si ki jimbatay. Wanong pa si pat kita ki niam ki rukam. Ray buat be yung Jisu. Yad bet. Kung Israel ki buat yung Moses na katagaduriyaw. Baka babal ki ito upol Ukraine ka ihingta. Ni upol Ukraine wara. Siya way magabanta ng tao. Wang ba kita ki kapatamen jungi Moses. Lembat kita ki pat ba kilayat lengba ya kata ka duriau ba lengba mo ya kata ka baka babal ka ong kumnila nga puli ka ni ka por ng ilaban siyem naga shiti ka banang kong si koren ka lanang ka shipaw ka kat banang kong namar ka tanga man mafinam tip ko para banget baki pa jungi baro kilalong hapo utaul o bat baro ki ya lengba ya kata ka duriau balapin baptis ki baro yaw Moses how taul o bat kata ka duriau But baro kile ba me ke jo jing ba me kan jaman sim. But baro kile di ke jo jing di bagan jaman sim. Namar kile di nau tau mau siang bagan jaman sim. Ubala bot ye ki teu tau mau siang ula long ukres. Upol upen kan mau ki kon Israel ba ki ya lang ba kata ka duriau. Pelang ki ya lang ba ke jing pen baptis. Tadeng ta lapen baptis you know. Ye Moses how taul o bat ha kata ka duriau ong ke tin ke jong blai. Banda kila ya lang ba kata ka duriau. Usaitan buat na din sa kiyukot na asnantay. Kaya ibu-ble-ble. Wang yini Egypt, pi imenta kasngi, pinam isu alan-alano. Hisya uble-ble kumta. Kini kilayat na tagaduriyaw, uble kang siya tagading na dyangu. Kimla banyak, karba kinangyay ki Israel siya si kamat. Anda kilapay siya siya siliang, uble kanriya at tagading. Kini kiktang na din. Mas point ay panyang duriyaw, kaya kabajaw, uble say siya kitayar siya kalikulay. Kong reng ta. Kaya kabajaw apong siya rong ladap tad. Pong syara pedang duriau. Nang ta kiam la banya la sakut spek utau pat ba kita ki sipai jong paro baro hang ta duriau sakut spek ta kiam la banya syu ha kata ka bor blai penhap ya tagi jeling. Kelan tagi kenro no tai bing ni bing hang ta kita tel syu ane ko mai ane ko para ane ko paro le paro mla le syu. Namar blai ha pedang jo duriau kelem kata ki kenro bat hang ta Israel shisha ko mau blai wang igi Egypt ko pi mata ka skifinem isu shisha mi isu la tap snan ko but yaki kila ingam jelop lut baro hang ta bat kidayap padeng ta kwa banong fi habang idon you try kita ki bor jong kenong syun ki bor boman ki bor syaitan baro kin ngam jelop lut menta kasni amen
Amen. Kin ngam jelop ngin duai hagan ga sngi. Bafinia ga jing pentamai jong ga jing em. Bafinia ga jing pentamai jong ga jing mot ga jong fi. Bafim dai shuban shep tieng mo trai ong wat shep tieng to sange. Patus ngap jar ong. Ngan yele banga ya kata kata ma ka jong fi. Banga ngai na ga yeng ro. Bo blai. Una fi ka bor. Bafini I ta ki ksoi kin dalen yartat. Kinam la le don por shu aga ga yeng kin dalen yartat. Bat ma fi fin risa tat da ka jing kamen. Amen. Fin risa da ka jing kamen. Bat de heng ta ba ka perthai ga ni ka snong ru kan yu I. Bakin wan kinong ani ka e ka baja ka ni ka yeng. Ani kin I ba pleng ka don ka jing trai ka jong blai. Ka don ka jing trai ka jong musim ma khoi. Ba ka ni ka snong hi pro ka wai kin yo Jesus Christ. Amen. Mdei shu tang man shulong niam. Dei bikin long shisha ki ba riu blai. Ba de heng ta nga nget bo trahi un ai ka bor I film ka yeng. Man shwau soi tan le don bor ba halor ka ni ka yeng. Rei man tau trau le don bor usun shar ka ni ka yeng. Knang ba ka ni ka yeng ka long jikar khu ka ni ka snong ba ka wai. Amen. Baru trial la kular ya fi ba fin poi syaga da gari ka batoi da dot ba gangap shisha mapi na ka yeng ka jong fi in I shisha ba amtang mapi henrei kita gi pateng ki benwan ro ba trial la kular ka ta un le ka ta ka ni ka yeng amen fin yo shisha ka jingkar khu ka jong blai shisha ka dot ba gangap kan toi ka ni ka yeng amen bar ngangai kanon ka bor jing pang jing stom kanon ka bor jong ka jingdom kanom la ban her pateng shu ka ni ka yeng amen pangkan sarem kan sarmem kan sar kamut hab ong dom tasngi cannot sar cannot sar cannot sar sem kan sar CNT kan sar hey kan sar no can't you cannot tadom tagas ngai out mla chuan wan kan mla chuan kta kan mla chuan le don bor fin long ki breki ba koi ki ba khia ha ga jing long ka ba ken ja do ga jong fi ka met ka phat fi kam tam fin long ki ba khia ha ga jing long man sim amen amen banga ngat ni ne dwai ni ga sngi kan ka bor ka ba te ka khom ki shi pai ki jong soi ki ki bor jong baman ki ba be thong I fi na ka por che ka por man ta ga sngi ki ni ngam je lop no ha ka bor ga jong bulai amen ki ni ngam je lop hallelujah ha ga jing tre ga jong sim ba khoi hallelujah Tangai tran ka khu ba ka tang sngi kwa banong I fi la da phim pat don ya ka sngi kha ban kan ma hoi ngai fi lai long kristan se phim pat tip pat men no fi pdiang yu trai re to pentikinan man ta ka sngi oh ngam pat kan ma si sha to ngan bu tarik no man ta ka sngi pin da kan ma ta ini ka sngi ba fin ya rakhel ra shum snem oh man ta ka sngi de sngi kha janga kam na dei ka ba kan jado handai ka ba kan jam sim mar ka ba kan jado em kan put no Handai ka ba kan jam sim ka ye ne abam jikot amen ba kan ka sngi ya ka ba trai un tho ka karteng jong fi kitab jong jing em ban kan ma ba man ta ka sngi kha jong fi ye roi trai amen tu yang na ka por ngi ne dwai hallelujah ada na pedeng jong fi ka ne ka por ma fi pat kan ma ya ka sngi kha fi la ban ra ka ti ka jong fi ma ka sngi kha ba kan jam sim to ai ba kan long no man ta ka sngi tu ra ka ti ka jong I ha ka ne ka por hallelujah fi la ban ong bat nga yi ka ne ka jing dwai ong trai jisu ngai ngu ye me ba ka ne ka sngi ka ba thamai ha ka jing em ka jonga ba ha ka ne ka sngi kan long ka sngi ru ka ban sa jing kan mau ha ka jing em ka jonga namar ka long ka sngi kha ka ba kan jam sim jonga man do man ta ka sngi ngalong khon jong trai bo blai ude kupa jonga jisu medeu trai jonga medeu sim jonga mana do man ta ka sngi ngan shakri me namar melapen em yanga melapelat yanga melasu spa yanga ngasnungu yeme ngasnungu yeme bangan shakri me trai hakerteng jisu amen